Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Ka Joint Executive Dorbar jong ki nyau tuli kisnong nakathain sopian, bakan thop ya kisnong nong sopian, dom ko sam, selai yau khen, nong spong, por sat, bat kisnong pot jaun. Kiladawa na ka sarkar ban pha sange no shwa ya ka promotion training jong ki pulen ka ban salong ha Ford MLP Battalion Sopian ha West Castles District kane ki jingdawa jong ka Joint Executive Dorbar jong ki new tuli kisnong ka dairu hadien ka jing ngos air jong ki pajba nong sosnong na uknyang jing pang COVID-19 namar ka jingwan poi ki pulet na kaleng ki jaka ha kasnong Sopian ban pendap ya kani ka training bat khamtam bahakani ka tempolen ladan luparu uwai upulen ubalayo yau knyang jengpang COVID-19 lasakhiru bakidukan kibaran harut kasurok Sopian marjan bat kani ka batalion kilakhang khardap lot rengkat ke jing pahara ka bajor deki volunteers jong kasnong hakabedai bat kani ka benta nakalyang jong usordar kasnong nong Sopian uba John Paul Marngar ulaong baka Joint Executive Dorbar kalapharu da ka jingtho shau DC SP bat UMLA komjo Syau Home Minister halor kani kijing dawa. Bakulong yang iki ki nyau teli pratlik snong ki bang ya don kat mentah kani kapor. Ngi sukhia jur halor kajing don uwe niki u batalion uba troi hang ni hapo jong ka food batalion hani Sopian. Ubalaya ya kani kajing pang mentah jong uni u covid kat kandai. Ti kapen snooting kapen sosir yangi hagini ki hakani kapor namar ba nimla bantep namar ka jingerung ka jingemi ki batre hakani ka food battalion kamtam lele ka jingdon jong kani ka training jong kini ki promotion hakani ki sngi ngila persyang hiru ban pha ka jingtho hadu home minister MLA DC kopi syuni komandan ban pensange ya kani ka training ti menta kadang don pedang ka jingya jeng kuliti jongi ban ile persya ya kani ka training ngimdai bangi persya hendrengi ong baka sarkar kan pensange shwa ya mentashpor khanang ba kan bangin dubla ban telakam ya gani ka jingpang jingstom namar kabawan ra en kong ya kani ka jingpang jingstom ha gani ka dong thain jungi kadai na kini ki batalion hi omdai bangi ben hendrei kalong ba ipa baka sarkar kan shimkhia kumbapun pena ha ki we ki jaka kum ki containment zone ngiru ngim kwa ha gani ka por bong ba khanang ba ngin dubla ban sumar ya ki kunchnong lanegi kini ki paramarjan hagri ka dong ka thain ke jungi nata ngidon ru ban ong sa kowe ba hagju ka por ya ban gentu ya kini ki paradong prathan jungi ban ya sumar ha ka ya gayang kumba pilatip ha kini ki sngil adon ki niki positive case ha kini ka dong ka thain jungi te kadba menta kidang le ya ka ban trace ya kontak no kaya gayeng jong uni ubri ubayo bat mangat hagani ka jingpang ingi don ru ban ong ba hagani ka por kum kini ka jings no pilang jongi kini ki nyosnong frashnong hagani ka por ni ko ajur ba ya ka sarkar ka badai pej ya kani ka tana department badai ban pensange shwa ya mentash por hagani ka training ngila ya kenduru ya UMLA ai mensim yengi ban bagi trilang Private simru yangi ba ong ba unsa panle mo uwi kikot ki jingdon kam kikot gisla ba umpha sya ka sarkar haga bede bat kani ka training namar ha kani ka training kidon kumban si ong bagi dan kiwan na kirleng ki jaka kilaban wan na asam ru kidan nagaro ru kidan na jantia hill ru kidan na shillong ru kidan te lemba ka jing yarung yami kani kalaban ya mix haga yang hakabam kadi tia kadem kumno kay kilaban maintain ya kata ka protokol ba abu daga government ti nakliang jungi ngis ngokhia hangning ya don lang baro akipas para sorasnong para nong yalam snong hangni kum ka prosesat kanong spong nong Sopian hangni kadong ko sam ka podjoot nang ta kin sadon ru hagini kisi ban ya join ya kani ka sujuk ka jungi ban ya troy na kabenta ban ya le persya ya uni khanyang jingpang ha kabayade bat ka jingkhang ya kini kidukan kani ka snong jungi namar ba kawai kalong ka jingma kalong ba uni ubri ubayo ya kani ka jingpang ka hato
ula yai la yang nem hakini ki kan ki ba QE hakani kapor te niru hakani kapor ngidan ke jing sir hakani kapor namar ba yulisi ula dan ke jing dai ringkat bat ni yulisi hakaya kayang kayo kahat hakani ka dong thai te kidi kan ka papulong ban khang na kaliang jong video jong kanong stein harkat ke jing trilang jong kasnong ni lapha ban khang shwai kidi kan te kalong ka jing ka bakrau ya kini ki bak shong dukan hang niru namar ba ki im jukpo la ni ki kamai ka ji ha kani ka dong ka thain te hadu la no en papli ya kini dukan tat hadu bengida yo ka jing tep leng ba ka jing tha jing ka sarkar badlada ka sarkar kam sngat ya kini ka jing persya la ni ka jing pha pan sangi jungi ya kini ka training harangkat kani ka jing trilang jung kini ki nyusnong prasnong ngingin haban se ban shim ya karai ka bating